ka jingbom dan porshu ki kimi ki pa ban sneng ban kra ban bud dien ki khon ka dei ka daw ba ka ba penlong ki khana manta ban ngat hai babon jai ki jing sneu la ka long ha ka jing di buai kumu drugs ka kiat bat kwi kwe halo kani ka banta ka state child protection society ringkat ka district child protection unit east ka sales integrated child protection service bat ka social welfare department kala penlong ni ka rangsan phliu jumut bat kinong sinchar snong kumju kinong song snong ha kani ka sit sadan mai 24 hours na nay missing report cukup kila jah itu ni kemunculan register mereka dan KKA antara ni nak ni hak ban sistem ni lah yang ni deh ban register case ni ni ban register case ni hamaran ni nak ban tengok mau pergi try orang dia nak soalkan dia akan soalkan yang tu nak siapa catch tu semua dengan masanya report ikna ijat ni ni ban register case ni dia orang ni dan kori ni dia ban register case ila akan register kan nak pengen any case beli bakal nak kena ande ba ai jingnya dai ikna babun sin ikna bagi yo lockdown na hakikat real kat news name kat south name kikon kilabun kan bakal don like post name la syai kat na comment kelabun kamna ben kiti kun botsin uno ko phegno ka hakit punre so for that reason ka sarkar ke iba ka don't come ye kini ki legislation bagi ai jingya dai kini kina ka jimun jing perkat ko biang balai bagi ong bagi don ka ne ki jimpra ki ye kisen ki single mothers mo balai bakade ka ki bagi pot ko ka jimun jing perkat ni angkot scam yo ni yo yok pun saw samut hadir kan blok tak nong ini maintenance case bagi boy kita ikut lagi hak kip pun lagi so for that reason dia dah tek ai ko amba kam kalau bedan ni dengan tip makna kila ya syam makna ro itu polis ni hagi kumang mangiru ibla judge we cannot judge anyone ni hak ban kaniru kan long way ka ko ko awareness edisia professional ka thao ka piti sutho ni kiri ba kamdei shu ni ko bagi berking kadai ban ai ka ka jinya dai ni na bakin long bakin dei ka ka long yen ka ba ki na shashis ni that is the reason bakin yo ka met ka ba kya ba report sen ki pe juni tang lai muslim pin pe ka brio la ik bala muslim ha ka te ka si layo ya ka jingkran ka bapnya baha halo ka te ka phang na ka chairperson jong state commission for protection of child right ikong mina kharngo nangta bat ikong strap thap program manager jong ka integrated child protection scheme bat kiwe ki bala kran sai bha halo ka ni ka ain pokso bat ru halo ka jingja ki bami na ka jit khu ka ain bat ki khanna ki brang rit kata nalor kiwe Sahabat ini bakal ka sensitization kam awareness program yakini ki rang ba snong bat kinong kit kam jong ki nong senchar snong jong ka nong thmai pil don ringkat ru bat ki executive member jong ki dor ba snong nang ta de ki senglong kami nang ta de ki don ki seng samla ki don ki anganwadi ki asha ki nm bat ki nong song snong jong ki ngi khot ni bat ni pelong ye ka awareness program ka we ka jingthmu ka jongi ka long ba ngin pen shai bat pen so thu yaki halor ka jingdon jong ka pokso ag bat ka jije ag ringkat ru bat ka rukom ting khun lani ka adoption regulation nang ta ka ba aru bangin ai yaki ya kata ka jingkit clear makba phu i menta ki bon ki jingsha thombor ki jingsha banben jong ki khlung ki khna ha ki shnong ki thau lada kini kinong kit kam shnong kim tip ya ka an ti bon sin hi ki ju le klet lani ki ju i no ma ki ju prakhat ba kam dei ka kam ka jong ki lani kim dei ka ba ja ha ki long yeng long sem ka jong ki te kum ta da ka jing dan jong da ka bangi pelong ka ni awareness program ngi pen so thu ru yaki ba nang ni shakmat on da glaso thu glasai la da don ki nu ki jing ja ha ki shnong ki thau ki jong ki hak bai dei ki jing sha ban ben ba ki jing sha thombo jong ki khlung khna kin wan shakmat bat ban wan ya lam ha ki bor ba dei khmi ya ka ni ka an Ini sensitization buat awareness program lapan ya dekat social welfare department lembaga department jongka ICPS ko kong ya darap thap bat ngawan hangi kum ka we ka resource person ban ajing kren halor kanika POCSO act ba iya thu ikong ya dai ngai ong ba bun kibriu long kitip sip hangani ka an mo tamba kimtip pade ki ei kita ki kondon bat ki ei kita ka jing ya rap ka jing ya da ba ki khna khulung ki dibinyo but nang tap de haba kidon kum kini ki long ba shnong ki sunjuk jong ki long ba shnong ki second thei long ka
kadika lat ka ba bha ken bangiwan ban ya kren so that nang ne pade kini hibrio kila ban ai ka jing hikai hakishnong hiki thau mo kum kini ki cases mentangi kini ki pokso cases lik bala shu jlei bha mo and haba pi pet pinujor mentai le ngi kini ki cases kimi na ki yeng ki semhi ka basusi bha kata mo kidi ki parado para snam la jong ki men ki para ki bam long kim kenchu mo kim kini ki sang kumangi ong tinga man ne banga krene kanika ngaban halor kan nir kin ba ngi kum ki imlang salang mo kum ki jat ben riu khasi ngi dei ban krsiu thia elade ba ngi kalade ka por bangin ngin pin imbyang e kanika jingkren ban ong ban ngintip koru ngintip kha mo ngintip ya ka sangkin hakan ke generation mentai leng iba ka jingnang long kimbat chu e kanika katenrai mo jongi kimbat chu e katenrai jongi bat kalade ka por ba kini lamba kini ki bor jong kasnong ka thau ki sengken thei e kin yalam kini ki khoni ki kti jongi kumno bangin tip e ka bade ke e bam de gen mo ti khendiat ngala batai phangki ki procedures ne ki rukom trikam ki ki authorities bapher kum ki pulet ki CWC ki DCPU ti ngikermen ba kini ki brio bawan hang ni ro kin simkhia kini ki e bangi ai ka jingkren ka jinghikai bat kan long kan lek be chaka imlang salang ba ki brio kin tip kini ki bar khoi halor ki trials mo ho ngi sokhia ba mo ba ginda pet ginda nujor ki cases ki nangkio ka conviction ka baduna bha ti lese ki daw ki bon bha mo ngimla ban chu no tang ya ki yeng bishar bon sen ngin pet ba ki bon kini ki jingpan por na kini ki kala benlong na kaliang jong ki government pleader kala benlong na kaliang jong kini ki defense lawyers rumo ye kini ki accused persons ne teng kila benlong ba kini ki sakhi ki ba sa jengai ki bawan na kinong kondong kimla ben poi ka por ba biang te long kini ki e ki daw ki long ki kuntup lang te he ka jing ai jing bishare ki khna khulung te ngi ban be man ka por ba ka yeng bishar ka dei benlong ba husiar bha bat ban pek mikin ba kimnum don kum kini ki drawbacks mo bangin ai ka ya kata ka jing chakri jongi ya ki khna bat kinyo ai ka justice ki ba dei ben yo kin mo ba haka ni ka juvenile justice act ilei mo ngi ong ba ngi dei ban le kat bala na kini ki counseling ni ki jing surlok ba kini ki khna ba sha le ben sha bat bor sha ban ben mo ki de ben klet no kini ki trauma ba ki ya kendu aka jing im jongi tang ba bon sin haba kini ki khna ki hab le hayeng bishar ban ya tho ban ai ke ya ka jing kren ju ki ka jing ja jong ki kalong kumbangi pen imbyang ya ka jing pen sitom jong ki te kalong ba ngi re-victimize ki again and again ti kini ru long ngi bar khoi na kaliang jong ka sarkar na kaliang jong kin yeng bishar ki nong side a ne ki brio kumangi ki authorities badi ben pet ngi de ben sim kit kle ngi de ben sim khia ba haba kala ban rap ka an yengi bangin a jing ya da jing ya rap kini ki khna ngi de ben trai kin ngi de ben trai lang bat ban ben coordinate lang ben collaborate lang ba kan wan ka jing bha ka imlang sa lang jongi bat ngi kermen ba hakan haka future mo haka future ba kimnum don kin kum kini ki jing jai kin ba kibrio ki de ban mi lang ki de ben yarap ki de ben ai ka kti ka mon ka kti ka diang bangin yo ya ka society ka ba ka society ka ba khoi bat ka society ba ki khna ki la ban shong shngan kin